Presiden ka Voice of the People's Party uba Arden Mila besai moj labu jingkli balai ki ki ba jai kilong ki ba klan ki bla ban penpoi si ka thong jong jingjob bat ka daw kolong ba ki ba wanra ya jing kurma ke jing pen mensau kan pen yo kabu ya ka soka ban ker na ka basim ya jingkit kli bat kan kedat no ya ki mat ki bedai ban ya kren ban ya kun bat ki breu ki ya kren no ya ki we ki benta hab kren menta ka singi hab ke bidiu ke bla plaj ki la tai ke bor uba Arden la ong ba kan long ke babha sibun ban pentikna ba ka jinya ki kan om thau kan kuno ke jing kurma namar ba ka dei ka lat gi riusim ka bu ban thau bat ban penmi kinu ke jing kurma ulah ai kublai kinu lam ke su ki ba kloi ban pen pau ban priang ya ke jing kentho ke jing wa dau wa dong ha ka bidai ba ke jing jia ke ba mi ha ka rali ba ki penlong wala ke pen pau ba ka long ke ba jai bat penrem juru ya ki ba penmi ya ke jing kurma Haraju ka pol om baka jingmi ke jingkoma kadai nama bom sim kia kasoka pan simi ke senjam bentek lakam balula pendam joro ya ki sengkali kamai na asam ki ba penlong ya ke jinyaki persya ho ke jingjia bomi hab dor bat ka ke bajia hak ni ke jela Kini kalong ka kubor, kabanga kwa banai, hakarukum jong kajing ai jimut. Hakibadei bat kijing ki bat ba persya ya ka sarkar. Bat nga kwa ban sedang da kajing kali. Bat kajing kali kalong bali ba ki jing ki ba jai jai. Kilong ki ba khlain bat ki ba la ban penpoi ni syakathong jong kajing jok. Kadau hi kalong bala dengi jet ban penong ya ki jing ki bala ban penmi ya ki jing mensau ki jing klumar kanong ka kabu ka bakrau ya ka sarkar ba kan ker na ki jing kitkli ka sarkar kan general comment shikadeye bala ki jing ki kod no tang ha ki jing plumar but on kadat no ru ya ki mat ki badei bani kren ki badei bani kun ki ba ka sarkar kan hap juba hakaba ki briu kini kren no ya ki wipat ki benta kum ki jing shepting ki jing red sim ki jing penrem ki ba mi na kini ki jing klumar ha ki jing ki ti kumta kanong ka babha shibon la ringi pentikina bagi jing ki bangi pelong pasya ka sarkar kinnum thau jing klumar namar kanong rukalat ka kabu ikiri shim kabu bakin penmi jing klumar knaban penput nam yaki bakhot yaki jing ki ngamla ru klem da ai kubli kerpang yaki nongelam jong ka khasi students union ki ba kloi ban penpau kumba kila penpau haki kot kubor baki pedang ya ki jing kentho ki jing wo dau ki jing wo dong haki bedi bat kani ki jing ja kablami hakani ka sing ka bakila penong ya ki jing ki wat lada ke la penshai na du sing baningkong ba ka jing ki jing ki kanong ka ba jai jai nga penrem juru ya ki briu ki ba shim kabu ban penmi jing kumar hakani ka jing ki but ka dau hi ka ba penong ba kini ka jing kumar kan mi ka dei namar ba ka sarkar kala bakla bat kam shim na penbiang iki bor pahara ki babiang wat hadin bakil tip bagandon kani ka jing ki la ka sarkar kan jin la penbiang iki bor pahara kinong shim kabu kinong mi ola ban penmi iki jing kumar akajuk opon nge penrem jur yaki seng kali kamai ki bana asam ki bala pelong ya jing ki persya ya ki jingja but bakata ka jing ki jing ki kalong penban kum ki jing pen ibor ka pamia hap dor bat ka i ka belaja hakani kanong ba ka jingi kini kalong
ke kubor, ke bang kwa banai, akan ke por, ke pementa.